Na kane ka jaka paralok phi lah ban ïoh haduh 50% ka discount ha ki jaiñ Christmas mynta u snem. Bad kane ka dei hangne ha Spread Eagle Shop ba don hangne ha Lad Nongkrem, ka parking kaba heh bha kane ka jaka. Ale ngan pyni phi shapoh. Te mar rung hangne ki don ki bun bha ki kiei. Naduh kine ki sweater khyllung ki don hangne. Kine ki jaiñ hangne ki don ki jaiñ. Ïa, na bynta jong ki khyllung khynnah kine ki don haduh 50% discount. Ki don ki poncho ruh hangne. Kine kiba wan ha la la ki jong ki size, kine dei ki super kids. Nangne phi lah ban ïoh haduh 50% discount, bro. Kine na bynta jong ki rangbah, kine katno? 50% kane. What? Kane ka dei 5000, te ka mut kan poi kumba 2500 ïa kumban ong noh. La kheiñ bha kin sa ai. Nangta ruh ki don kine ki jacket, jacket balloon ban phong bait, ban ñiah bait, ban phong syaid kiwei kiwei. Kine hangne ruh ki don kine ki overcoat ne. Kine ki coat, 25% kine. Ki don kine ki coat jong ki kynthei ruh ki don hangne. Nangta ki don kine ki sweatshirts ruh ha la la ki jong. Ki tupia ruh ki don. Ki ju ka por ne ki sweater. Kine katno? 20% discount kine phi ïoh. Uff, kine lei peit. Sweater Christmas kine kiba syaid mor mor lei, la kum sniew lang brat, kine kiba syaid bha kine phong khynnah, nangta kine ki jacket ruh jong khynnah ki don. Oh, nangta de ki don ruh kine ki sopti, nangta ki riew tymmen, ki riew rangbah ki jong ngi. Kine hangne kiba ki sngewtynnat ban phong kine ki checkers kum kine. Ki don kine ki patlun, ki patlun nangta ki khynnah kynthei ruh ki don. Ki kynthei ban wan hangne te ki longkmie, ki kynthei samla jong ngi te kin ïa kmen peit ki jacket ruh. Te kane paralok wan noh wut wut ma kane ka offer kan neh tang shipor. Kine hangne tang katno ki la lut, bad ka Christmas ruh, bad ka aïom tlang ruh ka la kut. Kane ka dei clearance sale, naduh 10 haduh 50% discount phi lah ban ïoh na kane ka jaka. Spread Eagle Lad Nongkrem.